Syuk ke Bible ke tu kong no. Namar kata ke jingbishar ke mi pau kabala pynbakla. Lada bishar ru pynbakla. Kaba la bishar te la apti ke jingbishar hendenda ke lebih ke pynbakla. Ya kabayong kabali, ya kabali kabayong. Ya kasiali siasau, ya kasiasau siayong. Pynbakla, ya jingbishar. Kandai ke kabagyo i hilai menta le complain ya kanono jingan kam jovi penam yo ya kahok. Kinong tu, kinong le top nadu tedrai hadu ajrong ke jimbom hok sudah. Bagata kadai ke jingiem kabla penkala kompong. Habau play tau kan tei ba shenram tangga tala biang mi sa ki shenram ki bakwa ban long kan tei ki kan tei bakwa ban long shenram mi sa kita kita gender hatu kampen bakla ya kabakum kini dah bilet ban kren kiong ni la he ni la san ni rai le jong kamet kat bagi man hatu kadon hok ban long kum ta pi wan shi ko pertai ban im kat baman dan an dan run dan Malaysia kan san syari pi kini ki bangi hab ban sutu kini ki bangdai mentah ke yat ke ni ke trend sa ki samla ki bahlar lanang la start yuan shi ying kren pik pa yong ngalahe I'm measure enough ki pressure ban kisngap ya ka kitin yo ki pa ki bangai dulu ki wan shi ji sai yong ala tip lo di Bible teng ki Bible ki mara se ka ji sai teng ki pule ala kata kadai ke jingem lada pipen bayi ban ong le ta kata ala sutu kani de culture jogi kani de rukom im jogi pimla ban bishar ma pi lada ka palang ke ngapjar syai kani ke chat ben riu karnet syai ki kon jong ka balang ke let syai ki sama ke let ka Bible ke yetu ya ka jingbishar ka jingkali kabala one now prophet Joe play Habakkuk 1. Why do you show me iniquity and cause me to see trouble? Dekot kabalai bin sheman tu bat kabasau me bin yo iya nga ya ki jingboman but long ya nga man bagas ngau jinjar trouble mind physically mentally financially trouble pun ki long sem ki ba ma ya gane ki ba ngai ki ba wan shanga ba dia tu pastor la ma ke ba ngadon ba ong ki ong yeng scam na ma gane de ka bor ba challenge pi la da pim yeng scam pin ya Ndai tang mapi bama kani ke jing atak wana duk pereden setan la atak ban pen prai ki argot ulet shi im ukrada kumwei ke im ko wan so adam ru kalau kunju motor menta ke im ko danan ni adam danan tai haba ke im ke kren badu neu sai kasngap habu om kamlong chicken tin ru kamle so adam manom hey adam kenrat uniu priu teu ong ya ngam lele ban bam eu so chicken tin ru kam kali na lau tengah chicken tin ru em kaya krani kaya rahi kalai pensiu adam ubas tatam balat bagi kisantis bagi ustad ko pertai Ugla ay kertengol ikim rat, ikim paro, bani kabriuru, baulong bestat, habaw wan bani kendu, ini ke im kalara itu so, lara ayu so, tanbaun kaliu so ayuni, ne ipayo, ubakumuno kam kalisyo, marsinay hakbang,
Lada ujin dalam kali. Kan ong yu tu so bo ong bam ne bam bam te ubang pada munjin dalam palale bam dai berenda ngapre. Henry Adam was tatam lapin bi dau setan. Ba uju shim kan kali tu so bade nam dai. Hato kam long kum tai ni kisi. Haba kalon ka tengah ro kalon lang. Haba kalon tengah ka tengah ro kan kalon lang. Kam nang ban bishar ye ke chiem. Kam nang ban bishar kalon kinong sanshar kinong chong shinong ro kin kalon lang. Kalon ki bom riu play hato ki bangai ro kin kalon lang kim don ban bishar ke ki ba chia. Sakano ngen snow to ye ka tinu play la da nim nang ban bishar ki ki ski ki basni. Haba le ka bertai kum to biru ya le lang. Baju ya le. Haba ka bertai ka le kum to ngiru le lang. Kadai ka culture, kadai ka bala jumple, kadai ka jule. Kim yo ai adu kano. Bachwa menta dangar kom ji ya talk ibriu. Kile ya talk maru play to why dem ko siu de la ko ji ya talk sa bertai ka ya dance ka ya shot. Sedang nak mensim kot hakado. Om don waiting jom kiban kali kani ngam de ban le. Baro ban imban adam ngadlang. Kinom sejar. Haba wan ke file ke bende. Om don wait ban kali kani balik kalong kunai. Sanction menta kapisa sanction arbo kendai lak. Henry le pli lai po san lak. Ndala dep ke kam sau po san lak. Kecik belut dan arbo kendai lak. Orang kan welu ban kali kum no kali kecia. Dalam wat RTI lap dan arbo kendai lak. Sau pusan lak cei ketu galet. Hapde ke sau pusan ban arbo kendai. Kali mapi le day. Hato kam day ke bakum kata ke jingjia. Pishu kwa ban shu im kum ni ban shu ngai lada pimi yeng rang ba kum ki riu ngai kat pertai kanum ban jingkala. Pila im kum ki gentle kum im kini ki bam ya di terwa ya pi bishim na bishim pim kali ka do ayu ka jimbam ayu ka jindi ayu ka ja ayu ka bala aisha no kala dei ka por benta ban ya puja bukan ban ya le kum ta kum ni la ai la bam la ka bam uswit bam la ka bam ka do ka ja pim don hok ban bishar ka ei ka batei ei ka bom dei ka bang haban song to ya ka jingbishar. Don ki jimbang ki bafilaban bang man kasi. And ray don ki ayom ki bakam day ban bang. Hinday ban bang. Sakano ki Adam kin ngop, sakano ki im kin ngop. Ka jimbang di pio i ya galanti ka baday. Ka Bible ka yato. Hani sakadiat. Ioi utrai ucuba ya ke cingkali jong Habakuk kot besan bakaban riu Habakuk kaliwang. Oh Lord, how long shall I cry and you will not hear? I cry sakadno ngan kaambat menam yosno. Kawaan barwang balay ng pan-iya ngay kini kaching baman kibawan raya ngay kaching eman ban try to bab yung kot besan wang hakmi piya pedeng kijat penriu bato kami tu bato snow pala shikaday nabangale ikaching le akiski jopi yagawa pinom ngay layaturu yagatapi. Try one kita kijing chia to a crowd kiban sa chia ka patay. Sa puli lebih dekat way. Hani pinsdang banyo iya ni kata kijing yo I kalong namar bagi beriu lalek paman. Beriu oman rai ki kaldi jai ben riu. Kabak thang bat kabak kongpong kiba ya jagat hai ka ben kiang ke khendau ya ka ban yo ya lati ki che ka shong ki bam dei ki jong ki
ki khaldi ki wan rung ha ke ying jo ki Israel jaka jo ki bam dei ban yo ban shom ki yo pasi dan ki jo gi me khalia ki don da land transfer ak ka bam dei be kweng jak pen riu kin thi jaka Henry benta bun ki la thi jaka da ka ba shupes ba tho ka teng jo ki ba bun ki try malung try jaka kinong shong dukan ki try shnong tang kinong DY dong tang kinong khlep jan ki dukan tang kinong up jing khang ki kat Henry over here uday ubom day bom tip yo blay tim kan dip pen riu ka de balay lam da day ka pop jo ka chai pen riu ki la kalet yo blay kum ta ki la kala long shakri hadan jaka la jo kim long shu ki kan rat kani kala kata shibon shushu ka kitin jo blay ge yetu la da hipet hada high level ki officer IAS officer ki wan shabar obdan ki try ki ban sanchar bala da ki MLA MDC ki sanchar ru ki sha control ki IAS officer hato pim yo I ga ding ding nong brow na mari klet yo play pai ba shu shu ki tin yo play ke ye tu ani ko ong kum no Khat ba shipo I ben yu sim ba kinong yalam me kelong ki jir ki ben yu ur ki ben ba de kut ba skem baro na ba la kenton ka domen ba ku job ye ka shipon ki wei ba an ya biang shakmat kende ko wei ba ka point u prophet u kali biang jingkali ka ba ka jingkali ka ba betawa the prophet second question comes khat ka ba khat Kajingkali kabaan, wani kajingkali. Are you not from everlasting, O Lord, my God, my Holy One? Hadomem long play the bomb you got, overcoat. Memem long the bomb you got, a try play jonga, overcoat jonga. Nginom ya, a try melantung, ya uknang yaka, jingbishar, but mami, ko mouse yang, melapens kem ya ya getting penshitong. Kini kidai ki jingkali jo u atrai hatu memlau bakoi balai ka jot kari jo ni balai ka ni hayi na sab balai ka ni kawan what the prophet oblay bu jingkali sama pi bangangin long kum notes ngapa bon deng jo pi bu jingkali try balai nga bat shem ka kani ki jingkali balai ngalandai ban shong thai Snow tenat kaman sim kan balay kan snow tenat ngala tray shitong la yan marshiteng karta junga Henry kadang haban kit kendung gini gini kinang sniu penban balay na berkat bangan yo kun yo tin dala yo agi kun da kumai na berkat ban yo lok yo jor dala yo ga lok jor kalong da kumai na berkat ban don ngani ke position ngala hun na kamen Henry dala shong ngani ke shukiru ka shibun ki jingkali ki bapun ki mi ngalayo I ki jingkala how ni upriu ni kepriu Henry tang sisnem asnem kalahir pen ban sepo iben ban ulong mau jingkang mata ki jingkai dulu ki jingkali ki bapun wama ko bukali mapipi kali ngaru kali ya no pin blame ya kali ya no pin keno Anam don upriu bala banjuba igani lifestyle play. He don't come kerki igari Bible try bakal one hagari journey hagaying kesem ke journey bangin snow to igani. Try kot bakat adu kanyo play ula bu ike jingbishar naga benta joki. Point kababot. Adabau habakok rebu ini ke jingkali blame juba ya haga the court kaban hagal lenong kabalai kalenong kabaan
barga khot ka banin kom ngai yeng na ke ching apira ban ngan shong halor ka kut ban ngan ap khmi ban yo I un kren na yu hanga ban ya e ngan pai tin chapang ka ta ke ching u chonga u ha ko u ap u try un pai tin kum no un pai tin kum no try ye ke ching u chonga Namar ko mo breu play la ban chong so ulai kai kini ki breu ki mia yung ti badai menta pi le bisit le chmo ye ki to wan ji seng ki om hoi la shai ki pep le ka pep khmar pastor ki thok ha khman ki nong shalai ki thok wan ji seng mo la shai hot khandao ki pep ha to bin bu jing od ba le ki long kum to ye keren ke kam ke jam ke badai like mental shai sibit la kala wat ake chi I ru shikurim ru kala breu la dan sat mun ru ki khon udam hap ban ino ban le choi bat breu la don de ki snap ha ka palang ki shikuri udam hap ban nyom ban phai ban rengko choi bat ha ke ji ya nanti Hatu bimla kan de bojingkali. Breu balai Aisha de ki postnam don tingkala. Hatu bimla kan de bojingkali. Bila da tuai, bila da anti lut. Henry don batre don bakomo. Pinamla ban bojingkali. Ke jingkali kawan. Kawan na kawan na pi. Henry try udan ban jubah ke jingkali jopi. Tungin om hallelujah. Kay ka mong play chuba. Uong na kadukot. Kabaar. Teo drive ya tu anga ba uong. Tu to iya kani kajing tu bao. Ba tu pensay bahaya ka. Lord kiling kaniap. Bau tao ba pepula ban muli ya ka. Snaba. Drive one ban chuba. Ban ong yo habakok. Habakok. To iya kani kajing tu bao. Thôi cái này chính thủ bảo bảo ta bảo puli ya ka da pensai ba bảo puli ba ya dan tau ni I bảo puli untip ya kata play pen kan mau yo habakok syaphan ke jing pen pau ke jo play ha bảo undai ban bakla nagata ke jing pen pau nagata ke jing syap men sim naga jing khot jo play Hab engi jingkali kan wan ke jing pen klumar ya pi wan ya le pi klet pi long way Henry kan mau kum no pi la pdiang yo Jesus kum no try le yak man ta jo pi kum no pi la rai ban ngai tau Jesus Christ kum no ba ke jing pen pau ye thu shai ki khon ki ti jo pi kan ni de ke jing kan ni de ke nong rim jo ke jing jo ma khon kan ni de ke len ti ba pin ha ban yai la de chia se kat ba chia nam de ban ba klan de ke jing pen pau na mar ke jing pen pau ke change your destiny vision shape your destiny ke jing pen pau u play a pi ka pen kala wat ya ka pam chuko jo pi Satan wan ban klumar ke jing pen pau ban snow to Pilai shem yo try, pilai yo jing pen im, pilai yai, pilai plas, pilai ying, pilai kur, ki kaba, pilai ying scam, haba wan ke jing e, jing teng klet no I ke jing pen pau play. Klet no I ke jing I yo try, klet no I ke jing hei, klet no I ke ta ke jing duai. Play wop yo haba cook, to shai bhai ke jing pen pau. Ba menam baklan na gani, wat la ka pertei ke chia kum, ka ling, ha ka eryong ba, henry ka nam bakla, na ka lighthouse, but yo I ba don ka seashore, ka don ka tay, ka tay ka ba kunjo ka turiyaw, ka don ka lighthouse, ka don ka ta, ka dak, ka don ka ta ka tishay, ba pinam bakla na ka jipad pao kay ka ba ngila hikaya piya ka balang, kay ba ka nong rim ka ba ngila hikaya pi, kay ka ba ngila ya tuwain ka jo pi ngila shikriya pi, mi la bat si, bat step bat mi, bat man ka Sunday, ngila psa, ngila pijay pi na ka ktinu blay, na kan mau, ba anong day ban pen bakla, na hikaya la kikon, na hikaya la kaying, ba kinang bakla na kajing pen pao, kalau play la pen pao pi, ya ka chingat ba pilagay. Hallelujah.